Yero try ngadap da kajing songo ka ba crowd you play bang yo ban yero ikateng ka jong try man lang sngi bang yo ban mani un step hado da miet ba kham tam ban yo sngo ye ka tien ka jong u hang ni ka sngi man ta nga kwa ban wan ra ko ka subject ba ka long what ba khlieh ya ka ram jong kiwei what ba khlieh ya ka ram jong kiwei don shibon na pning jong pi ka ni ka por nga sngo ba pi don ni ha ka problem namar ba pi sngo sun ai kiwei pi ba khlieh ya ka ram jong kiwei tadeng ta kita kiwei kim dan jim ba khlieh pat ya pi tadeng ta ha ba pi rap ya kiwei kini kim la ban yarap ya pi ba ka ba khat do pi sa ma pi pat hi ha ka jing e tadeng ta la da pi sngo sun ai kan no la pi sngo i kan no ka tien ka jong try gong bo jisu hi kai wong sian kum ki sen jem not kum ki paro ngi hap long ki basian ngim dei ta bangong bandap ke jing i ngin le bi pat Henry ngi hap bandon ya ka jing start ka ba kan jaman sim. Ngamong ya pi wa pim dei ban ba ram lada pila ban ba shisha. Lada pidon ka pisa ban siu ya ka ram jigi wei siu. Mlelei tang ba pim dei pat ban pan na gi wei. Ha ka kerteng ga jong pi ban siu ya ka ram jong gi wei. Ka babel ka ong ni ka khang persha ka tin ga jong blai ka ong ni ka tin jong blai. Da pi puli na ka proverb khat nyau ka khat pra ka tin jong blai ka ong kum ni. Ubreu basuda ha ga jing shempang u ya thap kti. Ban ulay long unong ba jamin hakmat uparamarjan jong u. Ban ba jamin ban ba khlieh na ka banta kiwei. Ka tin ka jong blai ka ong ru na pipuli na ka proverb ka ba arpu ar ka dekat arpun reu ka ong. Wan long uwei na ki ba ya thap kti lani kita ki balong kinong ba jamin ya karam. Kinong ba jamin ya karam na kinong ba khlieh ya karam. Wan long pi ki ba ya thap kti lani ki ba ya hap jingmut. Bat kita ki parlok ki jong pi da ka ba fikloi ban ba ram na ka banta jong ki. Piet ke sa ga jing it pia don ke jing dei pisa ka jing dei henrei lada kita ki perlok ki jong pi sungu bahas ai kilit pan ram no nam ta jonga pilit pan shet ti perlok jong pi hai pin poi hadek ila di ba pin yap bat pin sa ga jing e lada kita ki perlok jong pi kimla ban siu lada pi don pisa di kror prati lada kita ki nda pisa ai no la di na le ba ram no lada pi le kum ta pin sa ga jing e kwa banong pi ta ka dau pi ka no pi sungu khia ka no pi sngo dan ya kata ka jing sngo kit khlieh nam ta jong no kata hanre wa jule biet ya kan ka benta pat ya duai nang ni ka por nam ta jong fi dan pedeng jong fi fil angat akan ka apot bat menta fi yong ani banga ngala biet banga ngala kum ka ongo banga ngala kum sngo it menta pi dap ha ka ram menta pi dap ha ka jing e phiap di gi ke sam ke jawi phiap di lot sep sa pi dan phiap di lo ge baro pi dan tang na ka benta ba pi ba khlieh ya ka ram jigi wei long na do ani ka ski ki brio ba start ha ka yoga hat ka jing tre ka business ke bar khat wa jubaram nam ta ki wei nga kwan pulis ko ka de khat na ka tin ka jong blai ba ka ta ka dei na ka proverb hi ka proverb ka dei ka kitab jing start ta ka daw la tho ini ka proverb ban ai jing start ingi ka ni ka long ban reu de khat ban kong ro ong ni ko khun la da me long unong ba jamin na ka bantai lau pramarjan ba me la tha bi lagi kti na ka bantau nong wei la riam ya me ka inda ka ktin ka sintur jong me la pengat ya me ru ha ka ktin ka sintur jong me kamot piang am le ngan le mangam le ngan nyarap manga la ngat pin ngat ha ka shrip pin ngat ha ka trap ktin jublai ka ong ba la riam ya me la riam ya pi ding ta kwa banong fi what I ba pinchnahi ni pin tau hi ya ki problem la de bun ki brio ki don problem nomor balai bagi shnahi ki problem ka problem jin sha ka langia ai ki henre ma ki invite ya ka problem la fil anon bun ki jing e man chua henre di ma pi pat ba khot chi khot biang ya ka jing e ale wan jing e ale wan te ngadon kam ya pha ale jing e pen kuslai nga jing e ale pen du thia do da minga jing e ale wan pen jinjar ke ji im ke jonga Utran siya la kwa an pelai iba bon ki jing e jim si ula pelai tru rai pi invite viang ki jing e aga jim ke jong pi takada what you invite ya ki jing e pi sungu tho bagani ki jing e ken ria na ka what I ban riam mi pi what I pen ngat ni pi be ya ka hagi kerteng ke jong jisu tadai tang nget bu tran ker khu ya pi ba pin long ru kita ki nong ai om ki nong shim ka babel ka ong ba kita ki bala kloi ba kita ki ba ko ngo ya ka tin ka jong trai ki ba ko ngo yu trai ong ngan pelong i fi ki nong ai ram om ki nong shim ram pinlong ki nong ai keliang om ki nong shim keliang dai ta la shim keliang ru kan ma ka ni pidon em ya ka bor ban siu pat dai ta la don ki bri ki shim ram la ka shim kum to ki ong da ka ba shumut dur ban la ban siu klem da don jingmi ban siu
pin bu ila di raga jing takada wat long kita kinong ba ram nam ta kiwei ni wat kit ram ru ila di daga ba pisngo thu pim la ban siu la daga don ka source la daga don kata ke income ya ka ba pila ban si pila ban shim ya kata ka ram ndai wat ju shim ram ban pendap ram ila di wanum kwa ra wanum kwa lalot la da pidan tu ka business ka badang shu sedang dan ki ba pen shoy pi shim no daga ram ban pen he ni ka business langat ha ka jing da utra lo ai fi tu ka berit ya ini ai tu berit ublen ker khui fi ski pin kiru ski kata ke business la ke jing sedang jong fi ka long ka berit ka bakut jong fi ka long ka crouch ka dayong ka tin ke jong blai wat ju iben ya kata ke jing sedang ka berit ong ka tin ke jong blai ban nganget da pi bidang rit menta wat ju ba da karam da ka fi sngo thu ba pim la ban siu da pila no problem shim henry la pim la wat ju risk yo ba pin bu ila di ha ke jing yo pin bu ila di pat hagata ka jing shitam ka jing kordet ding ta kwa banong fi ni ka sngi wat ju baram nam ta kiwei wat ju ket ram ru na ka Bantei la di la phim la ban siu blin kur khu fi ni ka sngi ka menta pin long ki briu ki bla kur khu do ka ta pin long ki nong ai ram ki nong shim ram ki nong ai keliang ki nong shim keliang bangada dwai long try fi ki ba khlieh ki ba todong pin long ki ba jrong ki ba po la da fi la ko ngo ya ka tin ka jong blai ka Deuteronomy arpra ka khot khat lai try kur khu fi nga kwa ban dwai na ka menta jong fi ni ka por la da don na pedeng jong fi dan namar pila kum bakala pila akum yarap yikiwei pila kit khlieh pila ba khlieh ya ram yikiwei menta fi don ka problem ngin duai bu try le is na yapi un pelaj yapi na ka problem lada pila don ka ram ka syaru pimla siu nginya duai bu try un pelaj yapi na ka jing syang ka ram ka penduk tiak do dam yapi pim tip lanu kita ki briu ki ba pi shim kin call yapi kin wan ban berngam yapi kin wan ban dumok yapi pi churit men sim bet pi sus air bet ta ka men sim ka switch off bi ka phone ka jong pi ting yo bagi call kita kinong ai ram an dua ni ka sngi ka bamenta bo try nya rap ya pi pin light do na ka jing seir na ka jing shep ting pin light na ka men sim ka ba pi sngo ba ka la kut men sim jing do jing recommend baro un kan ria na pi ngi dua ni ka por menta hagar teng ka jong Jesus Christ ngada dua kini ki jing ba ni ki khon ni ki don ha ki la rap ki parlok ngi parlok pat ki klam ya rap ya ki ba khlieh nam ta ki parlok menta ki ngat ya la de haka along kingat ya ladi haka jing kingat ya ladi ko try haka ta ka jing kordit ka bakraw nga duai min snai ni ki khon kim shim ladan ka no ka jing thmu ka basneo rai try da ka jing thmu ka ba da ka jing thmu ban yarap rai menta ki don ka jing try ka tin ka jama ka ang ka jing rap kawan nang no ka jing rap kawan tang na me khmi ki khmat kilom na no ka jing rap kawan tang na me ko try na ka khat ngai snai ko try ni ki khon ki jama me snai ki ko try jisu men yarap ki ba ki la ban siu no ta ki ram ki sha ba try ngai balada ki don ka personal ka jong ki ru try ka ta ram ka ba ki shim hi daladi ki bo iki ka jing ka ba crowd ki no ai ram man la ka singi ki phone ki wan bar ngam shi yeng ka sam ka ki wan ban pen ting pen smith ki wan ban kran ka tin ka basniu ki wan kran ka tin ka bam sngot tanat ka pen sosi ka pen diaw try men yarap ini ki khon me snai ki ko try hoi ka jing long briu ka don ka jing duna go try rai men yarap iki ko pa men siu ko try oi men yarap iki ba ki la ban siu ta ki ram ki sha ka ki baro adwa you try men is ai ni ki khon ke jam me ablai hoi ki yam ki linear ki ya chini shatai ki wat ki jing rap chini shatai kim yo jing rap te try mangitip tang ini ka final hi ka ba khat do ke jing rap ka dei tang na me but haba me rap ko try mem pa ni ai na ki ko try mem kwa ai ru na ki man melong blai ko try u dap biang u me kwa ko try tang ka wei bakin you ba na ubreu kalong ka bamla na me ke baro ki long ki bala try ngai bagi don na ke jing kana ba men yo le iki kamba aga jim ki chuki nga duai nga ai ngo e me ko pa nga ai ngo e me ko try ka beneng ka long ke jong me ka khando ke jong me ka beneng ka khat ke ka shong ke me ka khando ke jat jame don ke ko try ka bamla ban me ka ser ka rupa baro ke jong me try ki baro ki bi bami baro ke jong me try bala da ki khon ki IT la de me ki khon ba ki shania me ki no mare shu shaki briu ki no mare shu ko kan ban lai pan jingirap nang ni nang tai ko try henry kin pan ni ke jingirap na me ngai ale ki kamba ko try jim ki plai ni ki jing baro kin mat i me kin chakri me try hakate ngu jesus no nem doing aingu amen but amen try ko khui fi try un plai fi ni ki ram ki sha ni ki jing le baro jo ki jing pai show try dei tang mo u bala ban yarap ye ki jing jo fi dei tang mo u bala man plai fi na ki jing le ran blain ko khui fi khubla shibon ngin se kendo amen